Hakapaning kong nga aingo yu Blei. Budang penyo hangi kani galat bangin dang la ban. Yai beteng ya kajing syakri kajongi ya u. Ho jwat lakam day haka yeng kaba kentang kajong u Blei. Henrei na laki jong ki yeng ki sem jongi. Ngidang la ban ya sok lang. Haka ni kapor haka jing long kawai ban syakri ya u Blei. Ki parlok bat ki para bangit bi baro. Kani kalong kasngi kabakrepang. Nakam ta Balang Kristan shitlup kapertai. Mentaka sngi ngiraki ya ka Pentacost Sunday. Kasngi ka papenkan mau yangi ya ka jingwan hiar umen simba khut ban pen kubor ya ki sunran ki jong Jisu. Ai bakani kasngi kan longru ka jing duai jongi bamangiru ngin mat ya ka bor ka bapla ka jong men simba khut kam tam hagini kisngi ki ba bat ki ba jenjar. Kani kasngi ka dairu kasngi ka bakerpang na ka benta jong ka Balang ka jongi ka Balang Presbyterian namar ka dairu kasngi ka bangira ki kata ka General Assembly Day of Prayer ha ka bamangi kum ki banget ngiyo banbu ka jing duai ka bakerpang na ka benta ka PCI bat ban duai ru na ka benta ka Balang hi baro ka wei namar kata nga pdiang sngewbha phi baro nado ki para banget be jongi bat kum ju ru ya phi ki parlok baro ki baju ya snok tilang bat ngi na ka wei kapor sa ka wei kapor ban ya syakri lang ya Blei. Kapan pau ka jing skongo ka bakerpang ya Reverend WC Khongwir ba ilaya rap yang ngi ban sam ya ka ktin ka jong u Blei ha ka ni ngi ka bakerpang ali nginya syakri lang ya Blei da ka jinget ka baskem ba Blei un pan mat hangi ya ka bor ka bapla jong mensim jong u bangin sngotu ya ka jingdon ka jong u hasenda jongi bat sha banginya chakmat tu nginya pendam lang ha ka jing duai u Blei wok pa jingi ba beneng sa sin ko Trai ngi wan bandem haki slak jat ki bakut ki bakentang ki jong me Trai ngi aingo eme na ka benta jong kani ka por kani ka lat ka bamedang penyo hangi bangila ban syakri eme Trai nga IT ledi ban nga IT ya kinang isimenta baro ha kani ka jing syakri penon kam yang ikum ki syakri ki berit ki jong me na ka benta ka burom ka jome Trai namar kata nga IT ya kani ka por bat iki benta baro ki bangin pendep ha ka jing ya lambat ha ka jing ban syat bor ka jome tu angin mat ya ka bor ka jing don rengkat ka jong me nado ka basdang haduk ka bangin penuai no ya kani ka jing syakri ka jong itus ngawingi batuma bingi na bagi ngi pan bingi dem ha ka kerteng ka jong Trai bat u Nongpyntyngen jongi u Jisu Kris amen. Ngin beteng ya ka jing syakri ka jongi da ka bangin ya ruai lang ya ka jing ruai ka basis pa arpho bat ngan ong lupa bahadin jong kani ka jing ruai ngin sayo ya ka jing puli bat duai na imasta marbod kar bat hadin jong ka jing puli sedang bat duai ngaso komen ru bangin sayo ya ka wei ka jing ruai ka bakerpang na i pastor jongi Reverend NB ding do ka jing ruai ka baila ai kerteng tu wat simno ya umen sim jong me nanga hakane ka por nginyas no stilang ban ruai ya ka jing ruai ka basis pa arpho.
Toshua bangin late chu Blei ke jing duai tengin sngap kat to kat neki khot ne ktien ke jong Blei na u Marcos klonong ke Nongkong khot ke ba phra na Yunis klonong ke ba arpho ke khot ke ba arphoi bat arpho ar bat kumju ru na kamju apostol klonong ke ba ar ke khot ke Nongkong hadu ke ba sa tengin ni sngap ye ktien ke ba khoi ke jong Blei nga shisha nga lapen baptis ya pi da ko rei uta bapen baptis ya pi da sim bakhoi onda kumta utrai ula ong pat haki long ka jing suk ya pi kumba ukpa ula pha ya nga ru nga pha ya pi te haba ula ong ulala ong ya kane ula persat halor jongki bat ula ong haki to pdiang ya sim bakhoi Teo anda lapoi kasni Pentacost ki baro kilaidon lang hakawai kajaka te kendit lawan kajing sawa na beneng kum kala air ba babe kertep bat kala pendap ya kayeng baro kawai hakaba kilaya syong bat lapau haki kitliet ki bapat penat kum kading te kala syong halor uwei pa uwei naki bala pendap yaki baro daum sim bakhoi bat kilaya stang ban kren haki wei pat kitliet kat kumba sim la ebor haki ban kren tengin le Blei jing tuai ko kpa jingi ba habena ngingu ngidam yeme hakane no phai singi jong ne singi ngingu ru yeme na mar me lam lenti yangi kinong pop ban wan ban yo ban slok bat ban kren ban sngap ban yoro irwai me na ka ktien ka bakhoi ke jong me namar kata a Blei ngingu ru yeme ba me long u Blei jongi Blei ba i bat bom i ju ino yangi hakano kono ko benta ke jing em jongi me lam lenti yangi wat apedeng jong ne perthei ka badap de kecingpang han rei medang ri sumaringi dang yo lan a Blei ban syakri yame u Blei u ukpa jongi bat shimru a Blei ngi ne ko por kumbangi rakhe ke sni Pentacost ikan mau Blei sim bakho jong me ubahiar ka balang ka banengkong ka ba me mela kular hai kisnran ki jong me haswa men kiu shabneng mela kular haki a Blei men pha yauta sim bada kading Nongpyntyngen bala Pyntyngen ki bro jing im jong briew klem ko ni sim jong me ngimla ban le namar kata a Blei ngiru kerpat lem yo sim bakho jong me men pha hai men hangi ki bangai ha me ngiyo i a Blei bashipon belen kari India jongi bat ka state ke jongi hiki bom pdiang bat ke bom ngu ya me namar kata a Blei ngim yo yu sim bakho jong me ngim yo sim ka ding ke jong me ngimla ban phla hakane gini ki benri ki bom itho bat ke bom pdiang ya me
Namar kata yang kerpat ablei yu mensiam bakoj me the buk ta ablei haki balang kejongi haki berapa ngej kejongi pangingin yo pdiang mensiam ngin yo plai me haki jaka haki barok ba me pha yangi ba chim ru ablei yangi pangingin kum ka balang hi kum ki yang kisam begini yo pdiang yu ne mensiam bakoj jong me begini ya le ta ablei ki bor jong ko perthai haki kam ki jam jongi ka ya ka yang jongi ka thli ki jongi bangi la ta ablei bo u ben rio baro bo pej ba ingi inyo iyo man siam jong me tang ke jing baha suda bat ta ke jing ngai ke pas kham ma me da khlam man siam jong me imla man le ru em mar kata ablei pen kop yangi suci sin biang bengingin yo enu man sim u bat trei borba bala man pen em ya ka balang ke jong me pen ki em biang ya ka ri bible man siam jong me bengila man phlai me sek par thei hi baro ko wei mat ngimla klem da phai ru ablei shame ngiyo I ablei ko perthai ya kadu ya kane ke jingpang kabala ban ban ya ko bapur ko perthai baro bat khamtam menta bakap sinchar bat ka kta lot ya kari India be ka state chongi mar kta ablei ngi phai shame a uban riu te ula klandet ya me uban riu te ula klet ya me wat apdeng kane ke jingpang rei bon ablei ki phai ke jing soba bon ablei kimla ban yeslok bat me kimla ban IT shame Andrei ablei to ai ablei bah pedeng jong kane kejing sha set jongi ka yang ke sem ke jongi Andrei bangi ngin phai shame nila ban IT shame bangin im ta ablei ha kejing duai bangin duai ki briew ki bala kup da kejing yada bor Blei ki jong me bangin light ablei no jing pang bamel kular yang iru ablei braka snam jong man sai kho yang ina mar kata tap lup yang ki bangai ha me ablei dog ya ka mi to khot jong balang hi da umun si mataka snam ke jong me bengin light nuk nang jingpang bat kum jur ablei ni phai ablei sikinong sumari kini kinong pang ki bakit ki baba ablei ye kinong pang bat ki bashim kumno ban sumari ki ablei ngiyo I ablei kim jinglong briew jong ki kilat telot kilat swai ha ke jinglong briew ji handre ablei kerpat ya ka bor ke jong me ai ki ta ablei kemen sim jong sngu ye jong sim jong shirham bikila bat ghamtam me ri ki able ki jing ko chikhia bikila mat sumar hok iki nongpang ke ba yo e kan ke jing pang bat kumjur able iki to ki badon hak khmat ban yada ki kam pulit ki kam shinong ki kam thau bat ki nok sin shar ki jongi ai ki able ki jing stan be ki jing ko jing khia ki ai ki ta able ya ka bor mun sim jong me bikila ban chim ka kam de ki jing e ya me mat kumju khamtam able abangi phai ki ni ki badu no kip shakta hane ke ni ukhyang jingpang re ablei ngitep ta ablei ba me tep yakane ke baro Kumba Me ong I weiru I men I simyeng in hap klem ke jing tep ke jong me namar kata ablei ngai skam ke baro kan long jing penyai ke jong me bat ngai skam bo ni ucu men sim jong me unwan pentengan ki yang ki sam gitu ki baladu no ni ke ba ie ke ba thon ki jong ki bat kum kham tam ablei ngi phai shme Mashim ta ablei ki ni ke baduk ki barang li ki bom yo e ka pam ka di kham tam kum hane ka por ablei ki khuslai ki prakhat khuslai ke jing em jong ki re ablei ai kin phai bat kin khmet ta ablei ka to ka riu kan thei ko bo isaya udan kat bat ka ki om phnyang hopi pa jong ka bar puro ha ka shang jong ka om kam rengat bat unum du no namar kata ablei kin phai shame is camping in the way ablei ka jing sbon ka jing baha ka jong me man pen dap pen biang yaki mat chim ru si sien ablei yangi mat ka balang hi baro ka we pen kentang ya ka ta ablei makan long ka balang stali yaki nong sharai bat haki commission jong ka baro ngi ngai scam bada ka bor ka jong me men yarap bat kanang ya cheprang da ka bor hu men sim ba khu jong me bat da sngoru yangi ablei abang yo sngap ika ktien ke jong me ai bakan long ka ktien ka ba mi na ka khat ke jing isnei ke jong me ban pen ki im byang yangi ke pangai pen ki i byang ki no ka ba sngap ba pe ya kan ko khubor ka ktien ke jong me bat da sngo yangi bat da ma yangi bat da ngai hi kai yangi man ka sngi ban em ka mon ba khu jong me so ban ma ki pop jong ki ba buon agar tang jisung ipan ne baro amen.
ngam hakitway jing sngewbha ngayat kacabang ngamon ngamare ngarunsit ngakunjo ya kilum las ngoban joplot ya baro kensan ka pertai ka dungan marway hanggang ayak san lapoy hakakutlat nga pendam nga kurban Blei nga don kam yami Jing sarong jing sumang ngan brat lun maro sa shisin yo mansin jong mi bangan yo tu watchim no yo mansin jong mi nangang Nongpyntyngen Shipor Yami ngadon kaman kapor Oh Yami ngadon kaman kapor Tu watchim no Yo mansin jong minangan Nongpyntyngen Shipor Yami ngadon kaman kapor Oh Yami ngadon kaman kapor Yami ngadon kaman kapor Blei on Kyrkhu ya i Mr. Marbot dekhar i balai alam yangi hakajing pulis dang bat duai bat kum jurung ai ko Blei ya i Reverend NB ding do i bala ai hangi ya katu kajing ruai ka bakerpang ka balong shisha ka khubor na ka benta jong iwei pa iwei hakani ka por ngin poino sa ko pat ka benta ba kata kalong bangin yo sngono e ka khubor na ka tin ka jong Blei lingba i Reverend WC Khongwir kum ka balang ngi pen pa ka jing sngongo ya i pastor ba i lapen ko ngo LD ban shimbat ban pendep ya kene kabenta i Reverend WC Khongwir di way nagi pastor rangba nadu ka PCI ka assembly ka jongi pat ki sinot ki jongi ngis ngo kemen shibun ban yo sngo ya ka khubor na i hakani ka sngi bat ngam artatin u Blei udon ka khubor na ka benta jongi lang i way pe way hakani ka por in yo sngo no ya ka khubor na i pastor WC Khongwir. Reverend Chairman Para bangay beid baro jong Balang Presbyterian Nongthymmai na ay ngoy Blei bangala bandan pental lembat pi agani ka sngi ka kerpang jong Balang bangi om Pentacost Sunday nakaliang jong General Assembly PCI ngawanra kijing ay ku Blei Pentacost Sunday Iaphi ka Balang hangni Nongthymmai idwai bo Blei Kyrkhu ya agani kijing sekri bangi yo wala kalong hakane karong komro apreng gini gijing bagijing peduit ki babon deng ango ba Blei kene kala bangi yo ban sakri u lengba kini ki start dengan ke science ba ke technology to Blei Kyrkhu lang hi baro nadu i pastor kita men pesan kita hot committee Balang ban mapi baro ki para bangi ki be jong Balang Nongthymmai mapi hot pat penyo benta pat yenga ha ka bakum gani ka sngi bani don lambat pi kum ka Balang ka General Assembly PCI kalabu ikawi ka team ha ka bak ki Balang baro apo jo ka General Assembly kinyo ban rakhe ha ki Balang ki jongki bagata kalong witnessing Christ in the midst of contemporary challenges kumno bangin sakri yo Chris apreng jong gini gijing ki bangyaman akani ka po menta naso kalong ka bade gini ka team ka piang ba kam tam apreng jong gini ka saw kasyan gijing siir gijing ma ka bangi paro ni mat kelengru ka patay
Di nak bentar ka ni kumka bentar ka nongrim yukin ka jong Blei ngi pas ka gospel saka ikam ki apostol sanong ka bening kong gat khot ka banyo bat ka pra ulai thu si haki omde Iaphi ban tip ye ki yala ni ki ayom ibok pau la bu akabor jong uhi ndrei pinyo diang ye ka bo ondal wan mun sim ba khu Iaphi ba pin flong ki dong plai nga Jerusalem Judea baro Samaria bat hadu bakut pertei tong ni doai ngingo ime Blei na ka benta ka ni ka por ka bakor do ka por ka bakentang jong me ko Trai Jisu ba manang penyo yang iki khon ka balang ke jong me bangin yo bane te bane slok pra bangai ho wala kalong ha ka ni ka rukom ru ban kan ma bat ban her ki jing doai ki jong ya ke jing Trai ke ba fla jong mun sim ba khu ka bo hala ke jong ka balang lat be don kan lem lo jong sakri bori jong meru ka kubor ka bangidon ko kanlan na ka benta ka burom ka jong me ko Trai Jisu ngidam ngipa amen habang iong u sakhi baro ni su thu ba mo sakhi mod uno ni mano ki bala ban ai ya kata ka jing khlaw ka basisa ni se kren bor hakikut idon kam ki sakhi unong bisar unong kam ki sakhi shopun ai ya karai ka jong nang tang ya bang ye tho etar nge de jaka nge thit idon kam ro bat kisnong pandan mano guru basakhi apre unong de bat unong thit kum tau sakhi gila ban ong riu tau bala ban ai kata ka first hand jing pensisa ka evidence ka proof ba u yo i umat baru tip ya gano ka jingja ka baja kata ka jingja ti kata ka jing khot ba general assembly ka khot lingi ka ni ka sni yang nga ba di phi ba ki bagai baro ba kum kinong bot bat ki bangai ka kerteng Trai Jisu ngin yo ban sakhi ka bor ka jing Trai umun sim ba khu ni ema kini ki por ka ba na sisa ki parawangi na do ka ni ka snem ka lek no pat kampang hagan ka snem ka bumenta baro asi snem ngi i gi jing gi jing tenjo gi jing do jing kermen gi jing do thia do dem gi jing do kamai ka ji gi jing du kha men sneu men sim ka dukha jong ki babon ki lo wan gi jing kulmar ni mat gi jing ya briew dan preng jongi gi mat gi jing leran mi rinja burom ye ngasam kemlang ngasalang ka sarkar ka jongi ru kamdon kepisah ba ka kerdo ikna skol ru gila thad bat kim tip chu bhala ki jong gi jing puli ki jong ki dan preng jong ki balhaban pep skol no bat mangi ka palang ro ka jing do ka khraw kolong mangimyo ate ban sakri lai loi kong mangyo hello jong Trai ko Nongpyntyngen jong ini ki barok penlong yang ki briew bangin long panik mo yang ibat setting ulmar ki barok bangim cuma menoro hagan ka pateng jongi menta ni sisa di bongai wat yang ki pangai tu ya so red sisa ka download ka mensi ki don sa ki jinya briew ka besar kai para bangai be ngai thoi phi dan hagan ka tayo ka balet no na reban pendabro atli ki jinya briew bat ka way ga dei na kini ki bakhlat ang ki jingpang bat habang adon hang ta halau mali bat ki way patru ki balado ya ki jong be ki bathain suddenly he met sendok yang briew suddenly ki ambulance ki bawan salau mali hakatukos ni ka pangadon Trai ngong WhatsApp hukum kini ke kan jah kali ke jong ita irang ba balang balilang bat ngayong pastol yung ngalas ngong isir kay nga soking kali bani ikat tu kisenduk ya briew ki ambulance hang tu ko po long sisa ke jinyo i ka besar kay hadu kata-kata ki prawang bat hadu kani ko por ka bangitip menta
Hak negeri India ke jongi kumba arspa nyo khongot ki doktor ki lakhlan. Perkhat ki para bangai bai. Ki doktor ki bangi ong frontline warriors ki jongi. Negeri India mata arspa nyo khongot tangado mata kasni ki lakhlan. Sakan no syo akin ki por ki panai ki panwan ngimtip. Panam tangata. Kapor ke ba yang ngigum ke balang ki bangai lu. Wat ke jaka ke bangin tep briew. Ngimtip syo kalong hakana kurupong hangte hayupi hangki city kumto ko Varanasi Allahabad ngai ie ki paper ba ki bangai ki Kristan ki hapan sutang no baksa sim yo tu the pay bar ki step namar bale bomdan syo ki jaka harkit hadang ki para bangai ni tuai bo Blei un smois nei onum sya yangi hang ni bangin mat haduk kat kini ki dah ka bangi baro ni hap ni yang lang kowe bangin ye le ya ulu nongsun bawan haka imlang ka salang ke jongi hang ni ka ri ka ba ke jongi hoi ka khot yang apa dia pi haka ne ka por kumno bangin long kum ki sakhi ki ba im jong Jesus Christ ha perengkat kini ki don bon ki bangila ban le hoi kum ka kenhon ni don ka balang bangi ke balang ni dan lang di Trai lang bat NICC nang tahu pakai NCCI dah dari India nalor ke bangi kum ke President Church mi dan ke PCI ini kilong ki bangia Trai lang kum ke kenhun balang ndege jingkot akan ke sni ke long ru yang Iaphi kum no mangi marwai bat kum ke kenhun in pai ki khmat show Blei akan ke por ke ba tam kum ke ni bat ke bangi don kam akan ke por ke long ke bangi ngila learn jinja ke belajar mental sistem angit scam kin pen start ki bos sarkar pen start ki nong sensar kan pen start yang hilang baro kini ki jinja ke belajar hadu kani ke pon bat ban aingo yo Blei budang penim hadu kani ke sni yang apa dia pi ki dan ngait ki para bangai ke balang ke jong pi ki pala khana mengaruh ngedon hala ki jong ki palang ndai tu gini aingo yo Blei bahadu kan ke por ki prawangi ni dang yo ya ka ring ni kan ke mensim pi bagini ki sni baro ke tinga wat ya ka oksigen ke jingbom don shu jong ke oksigen haki hospital ki jongi kat bangla awan tip oksigen kan song do rumalai hajar mo away ka silindar le ki baterai ya ka hospital kitim la hajar dah hakoi ke sni si benai kan no teligi selendangin pelon in poi daki paula but kat ki karta kisdam lang su anuk sai pi menta mengah nerfusan teligi sedam ke oksigen ke bau Blei ai kan poi daki klor kapangidan bansir ya ki Kyrkhu ki jong Blei to ki pra bangin ingin aingo yo Blei balang bakan kal air ka khoi ka bangi yo khlam kano ki jinglon we you to man ha bu labi na hospital ulayam haba la yo e ka bil la koi ulokia ibadan hang ta bagi bosal ki ong Blei me yam namar ka bil jong pi kala he do mama nani paran wong ngam yam namar ka bil jong hospital kebangap siusan hajar euro wong yam namar bang nila kret pan aingo yu Blei kal air ka bangi yo kat ni Blei lo Kyrkhu ni ki para bangin be kalong ni sa ka khraw kan ni yo war ki doktor ki hospital kalang dari ke oksigen ring klat bodon way of ai ya ke jing im ke jungi Clemsius na yaro. Kani ka kubor, kani ka sni, ka jing saki ki jongi, ka keteng ka jong Trai jisu, batwi ka balang, kanong ka bor, ki para bangay, ka jing aingo yo Blei, udang ripenim yang nga, ba dia piya pedeng, wat kini ki ru, udang penim. Yang ki bangay, bat ya ka jong ka balang, bangin yo ban plahot ka perfe. Ya ka jing map ka jong Trai, jong jisu Christ, ba ka jing ka jong Blei. Ka ka bangidan menta nama kata. Tong ini ya ada ke jingkerman. Ini ada ke jingkerman. Umong nong ruai semensing.
wala ka lenti ka idum ula o waka akalenti yai ka jongi ndai da ka jingduai ba ka jingkermen ngini yai kat ba ki por kisni kinang yai ke prabangai be ngin nom do ya kata ka bor to ngin kmi ki bangi ngila ki ka bangi ngidon ngikum ka balang ngidon ka bor ka ba fla jong musim ba koi ka bor ngidon ni ka jingduai ang ilaban penher sa Blei hakan ka poro kapadon kami ngi kalong kami ngin kala ka mut kertom ngi ka lifestyle ki jongi kum ki briew kin ki por baro ki bla late not hot ngi sikit jingkala ka mut ka bathamai kira makata kan ka por ki para wangai para to ngin yang scam to ngin ya da ka jingkalman ngin nom song sok haseyon ngin nom thai lu Nginya yele, itu ay na kabanta ke department jong ke DHS. Itu ay na kabanta DC. Iba bon kam le se im yo tia yo dem so kini ki po bisni. Itu ay na kabanta ki snong ki jong. Ina kabanta ki police. Na kabanta ki doctor ki nurse. Bakin yo ay kata ka bor ba fala. Ummensim ba hoy ka bo. Om syo na ki jingla ka jong ki kum ki briew ki stand re ummensim ba hoy ka bor on pen ay ki kata ka boman sim bagila banyele Clementine luai nak bentai jonga ba jongpi ai ngo yo Blei ki prabangai bangi mat bangi tip ya kini ka bor ka ba fla pikin ma na em boy ki jing sya ka ba khraw ibo kule history jong ka balang hadin jong jumai ba hat pras pa knefinyo kawan ka khlam Bakat kum gijing thori nang tho history jong kapalang. Hade jong gijing tua gijing yap gijing klon lut jong yeng kisama ke ri ka jongi. Ikpa ki jongi bat kapalang. Once ka khlam ka cholera ko manla ka yeng jong ki briew. Rei ki kpa jong gijing jongi. Kiet gitur bat Iaphi ka Kristen ka jong Trai jong Jesus Christ. But kay gawin ang takis nam ki yan. Akin yung plot board jong kabalang Blei Blei bo yung Yakin yung plot jong kabalang kata ka po. Ayo yung Blei. Baka siyang kat kanday spa san. Kat kanday spa. Revival ka bakra. Kalawan ja kinakari ka jong inagabalang paryong. Nang to kijelang jong assembly hamayang siyang kanday spa Andrew. Para bangay ba im na makatakan ni ko po. Oy, jong gijing smusir kay, gijing no mansim, gijing atati ni ka di ka khamba. Hindi tong inay duway balang baka board jong mansim ako on panlayang ilang igibon inong sansar. Baka revival gijing pitamay jong mansim ako. Kanyo pan trifla. Hagi bangay. Bat kibangay jo, bakin tip. Mo Trai L'U Nongpynim jong Jesus Christ. Udon lambat nga bat pi. Tong ini ay Trai, tong ini ay minat. Hoy, ijing kam ini ban sumar. Idon kam gi prawangay. Tong inumlong kata kabalang kabagyo tiya. Haway karen tindiat pang kabor jong kabalang gi prawangay bi ni sngo. Ban pendenmao kani kapor kumno ka yat lang bak history. Hakabasdang jong kabalang kapor jong ki apostol kalalitang ka bor ka jong munsimokoy. Dawa kabalang kalayat kalapoy sa Greece. Dilap ke jong pol ke port. Dan yang Kristen ke kelakung ka philosophy. Balai kaya lang bat ke Greek philosophy. Dan kalapoy sa Rome. Patsa Constantine ula institutionalized kalalong kat kabalang kabali itu ada kerkar. Kabalang kala institution. Bat anda baka balang kalapoy sa Europe. Kekelap man tangkum ke culture. Bat punjuru. Ndak la poile sa Amerika kelas lo enterprise. Kabang isosir kay ni do no kata ka nongrim ba ka bor ka basisa jong ka balang ka ba da ka bor jong mensim ba hoy ka balang ka ba omtang kijing penyat kam balang ndai ka bor mensim ka don kam kot tang bijing ito kana ki sermon ki bas ngobang ngala ki bom ai kanu ka kijing perkhat ka batmai ndak cingala bor jong kaktin tu jong Blei kalong na bor don ki building ki jongi yeng mani ki jongi
Ndrei ibangai Kyrkhu ya ka bor ke jong mensim bokho ya kini kisni ki para bangai awan dau Blei un skois ne ya ka bokum kini ka por un thau thmai ya nga ba de phi bani ki bangai ba prengkat kini ki jingja Ndrei ka bangi don menta ai go yo Blei ni don kini ki jingim ngin ya ja ki jingteman ngin duai bagi na wan job igini ki jingele baro ni duai gerpang na ka benta para bangai baro ki badan haka balang ke jong piang ne Nongthymmai halagi jong yeng kisam ki jong pi bawan ai bagani kesni kan letno aski bom jukut nrei baka bor jing perthamai mensim hoi ka bor kan one part sajisin haka jing im ke jonga baga jong pi bangila panang ya chaprang nginang im kat bagi sni kinang ya ki prabangit be nyimla wan tip ke giban long ke giban ja ne tanggoi ka mangitip but don't way bo bat ya kalawi jong pi. We do not know what the future holds, but we know who holds the future. Dong inyay na mga tabo Trai yung Jesus Christ. Inyay na kajingkerman, inyay na kajingduay. But we keep kembo Blei undoron kat lambat ni. O ay mga kranya kini kabentar kung gibangay kumlungin sa kiyo Trai Jesus. Ni don kamro ki para bangay bae yagi jinglong ikon kijang Blei. Kong utong nong Samaria. Na sosip ting bayo na pa yung jong ikit hot jong kabalang ngilong tagong gilevi ngilong tagong gilendo kajing hot ang giniksi kalong hangno kinong Samaria ki balang ni jong dagat jing so bagijing duay nga ngits kam bagi balang Presbyterian ni jong nagibubon kinwan ban Christian lam yaki jing Trai barat ba jong sokar ngin ay ketika diang Makum baka Bible perken mau ini wat unong Samaria waki Jew ki ibeng ndai hawa kumuta bo Blei upun pa ki kamba kamfala kan long kumta yang apa dia pi pada bang un pen mi na preng jong fi ki khot jong Balang hani Nongthymmai ki khot jong Balang Presbyterian ki jungi ki nong Samaria ki bobha ki bala pan pa ke buram ke jong Trai Jisu hagani ka nong ba ke jong yang silong badru hagi ki benta baka burong ke jong Blei kanya tingsan akan ke ri ke jongi hagi por bat isi kisnam baro ki panwan na magata akan ke por ki para banget sa sisi go Blei ni sneban Kyrkhu ngilang baro ya ke ka bangila yo akan ke por ke ka bangila mat lang baka ke snam baro ka we ping jing serkai ki disusi ki jing jauman jing apatin le hagan ke sni o mensim bo ho la hiara ke jong ka balang un wan nang ide ka bor ban ay yang ige jing siam mansem ko batma ho ni dwai bagri Bible ka jong Trai Jesus Christ kan wan pat ban Pynkynduh iki briew pangapok hok bat se ka jing bisa bado Blei ni snai ban Kyrkhu yang hilang baro ban iki para bangai be jong ka Balang hani Nongthymmai da ka bangi ngi yeng hoi ka de ka por ken ma ka jing ruai dong siam mansem anong penem to kwan khomi hangi ke jing isnai jing thong jong me kinang terkhong klamus lap ke jing ai wat long shu ko Trai wan yang jing ai to pun syai yang inaneng boyo ka klam ka bor mense in yap baro bi jing thong Trai ken ma jing ya kan wan na me Blei nang ta ka burom jong amen. Pastor ko Blei Shibor ni ka khubor ka ba phila ai hap deng jongi ngangai kalalong ka jing Kyrkhu yang ilang baro pastor tu Blei unang Kyrkhu phi bat ya ka yeng ka sem jong phi hi baro ka wei bat kum ju ru ya ka jing sakri ka jong phi yo Blei mantapat ngila poi ka benta ka bangin penwai no ya ka ni ka jing sakri lang ka jong yo Blei ngin penwai da ka bangin bu ka jing doi ka bekerpang na ka benta ki ai baro ki ba mangi ngila pendep ho ngin doi ru hakini ka por na ka benta ka ni ka jela ka jongi kamtam hakini ki sngi ki bangyo ya ka jing kiu bat ka jing pur stat jong ka ni ka klam ngin kan mau ha ka jing doi ka jongi na ka benta ki frontliners ki ba ya khon mit la bat sngi pan tristam ban ya khon persya ya ka ni ka klam ngin bu jing doi kerpang na ka benta jong ki ho ngin kan mau ru ha ka jing doi ka jongi na ka benta ki tu ki men sim ki bokodor ki badon ha ki hospital ho kitu ki badon ha ki isolation center ingin doi bo Blei un isne ya ka bandon rengkat bat ki
In kan maru ha ka jing doi ka jongi kerpang na ka bentah kitu ki long yeng long sem ki baladei bandu no ya ki ba i ki ba thon ki ki ngin doi bau Blei un isnei ka ban pha ya lau jong man sim u jong u ba un yo ban Pynkynduh ya ki ngin kan mau ha ka jing doi ka jongi na ka bentah ka PCI bat ya ka balang hi barok ko ngin doi bau Blei un isnei banyalam ya la ka jong ka balang ngidon kam ya ka jing ya dah ka jong u Blei ngidon kam ya ka jing ya lam ka jong u Blei ngidon kam ya ka jing pen ko bor umen sim bakut bat adin kata prabangit bi baro dah bangi ledap banya doi lang ngin sayo ban penuai no ya ka ne ka jing syakri ka jongi tong nyelit lang u Blei ha ka jing doi ko kpa jingi baham neng sa sin ko try ngi wan banda magi slak chat gi bakut gi bakantang ki jong me try ngi aingu me ko try ji subit me melong u Blei jongi bat ba mem ju no ngi ko try ji subit ba men me yai don bat ngi hasanda jongi ko try ji subit kana bahangi wan ban Bawa khmat jong me ko try ban aingu me nak menta ki ke baro ki ba me ko try ji subit me yai pen pau bat me yai Kyrkhu yang ngi ko try ji subit ngi aingu nam tang ni ka jing syakri ka bangi le man syakri me ngi aingu me nak menta ka ketien ka jong me ka ba me yai kren yang ngi ko try ji subit patu isna ye ka ban nang yai Kyrkhu ngi bangi nang yo bor nang ni bat syakmat ko try ji subit ho yakum ka ni ka por ko try ngi dwai nak menta ka ri ka jong ngi dwai nak menta ka jela ka jong ngi ko try ngi don kam te try ka jing ya da ka jong me ngi don kam te try ji subit ya me ko try ji subit ngat dwai ba men ya rap ngi ko try bangin sngotu ban penrit ya le de ko try bangin pai she me ko try ji subit bat bangin kela ka bamut ko try ngin pai no nagi kam bamman gi jongi ko try ji subit nagi pop gi jongi ko try ji subit bangin la ban IT mai ya le de ko try ji subit bat ngam arta tieng ko try ji subit ngin mat ya ka jing pen kia ka jong me ya ka ni ka ri bat ya ka ni ka jela ka jongi ko try hawat yakum ka ni ka por ko ji subit ngi dwai nak Naka benta ki frontliners ko try ki ba IT lede met bat men sim ko try ji subit naka benta banya khun persya ya kini ka khlam try ji subit pen ku bor ki ko try don ringkat bat ki ka yeng ka sem ko juki ho nadu ki nong yalam ki jongi ko try ji subit ho nadu chief minister bat ki we pat ki ba ya Trai lang ko try ji subit naka benta ban pen bit pen biang ya ki non kambaro ho nga dwai naka benta ki doctor ki nurse ki we ko try ji subit ki ba don ha health department bat ki ki department ki ba ya Trai si tom go try ji subit yakum kini ki por nga dwai ba minum ino yaki menang ki ka jing start menang ki ka jing sempang ha ka ba ngin la ko try ji subit ban job ya kani ka khlam ko try ji subit o yangi walangi syong lagi jong ki yeng ki sem ru ko try is even penyo hangi ya ka men sim jong ka jing kit klik ko try ji subit mangi ru ngin ya sim mentalang ko try banya khun ya kani ka khlam ko try ji subit o kadan kam ka jing ya sim mentalang try ji subit ai bor yangi ko try ji subit ya da yang ko try ji subit hoi ko kenaro bahangi bu ka jing doi ka beker pangru na kam ta ki tu ki men sim ki kodor ki badon ha ki jaka ajing sumar ko try ki dan ki hospital ko try ji subit ki badon ha ki ventilators ko try ji subit ni don kam ya me ko try isne ka pen kia ya ki ko try ken mat ya ka jing pen kia ka jo me ko try kenaro bahangi doi ba menomi ino ya ki ko try hap deng jong ki jing thia pang ka jong ki ko try ji subit ken sungu thu ba me don hasanda jong ki try ji subit ken mau na kam ta ki tu ki badan ha ki isolation center bakinum ngolong marway ko try ji subit hindakin ngothu ba me don ringkat bat ki ko try ji subit don kat bat ki yeng ki sem ki jong ki ko try ker pangru ko konrat bangi kan ma na kam ta ki tu ki long yeng long sem ki bala dei bandu no ya ki ba ki ba thon ki jong ki hoi ko try ji subit kam long ka besuk bandu no ki ba ki ba thon ko try ji subit kadan ka jing ngosi kadan ka jing temang ko try ji subit hindai hap deng jong kita ki aka baro ko try ngej bat ngadwai ko try ba minis nei ka ban pha ya lo jong men sim u jong me ko try uban long ka jing Pynkynduh na ka benta ki long yeng long sem ki jong ki uban sop ban span ya ka jing pat dot note ka jong ki ko try ji subit kan ra bahangi dwai ru na ka benta ki long yeng long sem ki ba mat ki jing ki ba mat ki jing stom ko try ji subit kan ra ba don ringkat bat ki ko try hoi ko try ji subit kam long ka besuk na ka benta jong ki ru ple ka lat klenti ba ki la ban yo ya ki jing ya rap ko try ji subit bat ya rap ko try ji subit ba ka we ru ka long yeng long sem ko try kan no mat ya ka jing shat tangan ko try men ple ki khmat ki ba kenja men sim ko try ji subit ba ya ka bangingin la ko try ben yo hoi ya kita ki long yeng long sem ki badan kam mangila ban kuner ya ka kti jong ka jing ya rap ka jongi ko try ji subit ba sisha ko try ngila ban ya khun ya ni ka khlam da ka ba mangingi ya Trai lang ko try ji subit kan ra banga duai ba minum ino ru ha ka ni ka por na ka benta ka balang ka jomi ko try kan mau na du ka PCI ke assembly ki sinot ki jongi ko try ji subit ni dan kam ya ka jing ya lam ka jomi ko try ni dan kam ya ka bor ka jomi ka jing ban
bor ka jome tu nang Kyrkhu yala ka jong ka balang ka jong mir ku Trai Jisu bit bakum ka balang ru nginang la ban Trai yala ka jong ka bentah ku Trai ha ka jing ye khun ka jong ye ka ni ka klam Trai Jisu bit men thau ki lat kan di men pli ki lat kan ti yang ngiru kum ka balang ha ka banginang la ban long ka kti ka mon ka kti ka diang ban yarap ban kersyan hakum kini ki por ki ba ki por ki ba ni mahat ye gijing ki bagi por ki ba mangi ko Trai Jisu bi ngi ya kendu Trai Jisu bi wanum eno ngi sa sisen pan ngi dwai pan ngi bukti ki baro ki sang ti ki bedon bor ki jome ma bigi pop ki like let baro ki ba mesyam ko pa ha ka jing im ke jungi na bagi ni baro ngi pan ngi dem ka teng Trai bu nong pan im jungi Jisu Christ Bat haka bawai no tuis nei bantah pelaj ngi de ki jing Kyrkhu ki ba bat ki bakal sai tam ki jome to da ai ba ka jing ba ka jong Blei ku pa ka jing ka jong Jisu Christ bo Trai lem ba ka jing slok ba thiang bam bo jaman sim ba khu ki ne ki jing Kyrkhu ki long lai we Blei kin da long rengkat bat ngi we pi bat baro ki to ki ba dem ki ba mani me ha ka ni ka ri ka jongi bat hak leng satlak jong ka perthai ru na ru mentah sido ki bom jukut amen